Hello bro, ki baju kersan bahaya ki video kejongan ka por skapor. Ngimla ban ong ba baro ki ba ki revival ki yo munsi makhoy. Lara phim ngai ru ngan pule naka ktien ka jung blai naka Bible, phila ban siam naka gospel ka jung u Matthias kalanong ka ba khatar ka khot ka ba supply ter hadu ka ba saupusan. Ka ba kren saphang ka jingwan phaipat munsim bom khoy. Teki ktin ki bong kumni te haba munsim bom khoj ula mino ana ubreu ula ya cheki jakar khiang ba u dawat ya ka jaka song tha te siam onda kumta u ong ngan lek phai pat shala ying na ka bangala mino te haba ula wan pat usiam ya ka bakala suda balasar bat bala bukbet jeki jingbu laong menswa munsim bom khoj ula shong ha ubreu nre haden ula kwa ban mino na ubreu kumta ulawat ya ka jaka song thai nre siam te haden uperkhat ken uta munsim bom khoj haden bula perkhat te ula kwa ban lechong biang ha ka jaka lane ha ka ying ka bula shong teng menswa ha bula lech ha ka ying usiam ba ka ying la suda lasar la pan khoj ka ying bat la bu be chiki jingbu jingsat ki badan ha ka ying te uta munsim bom khoj ju shu ken ban sa ha ka ying jayu ya munsim bom khoj haba ju shu ban sa ha ka ying dan pule pendep ikini gi khot ke badang sa onda kumta ula letno usim lembat nyau ki munsim ki wepat ki ba khambo man ya uhi te kilai let hapo pat kila shong sa hangta ka ba khadu te ya uta ubro kan long kham sneu ya ka ba ningkong kumta kan longru ya kane ka pateng benreu boman hadin ba uta munsim bom khoj ju shu ban shong hakata ka ying lane hakata ka jaka ka ba ukwa ban shong ula lek phai biang ha ubreu ke ula lek phai biang ban wan shong ha ubreu haba u wan shong biang ha ubreu ula ya lamlang bat ki nyau tli ki munsim ki ba kham sneu bane u te laong ba uta ubreu ulalong ubreu ba kham sneu banya ka ba men ningkong hangne kala ongru kumta kan longru ya kane ka pateng bereu boman ka bamut ka jing wan shong jong munsim bom khoj omde tangi uta ubreu ndai kan longru ya kane ka pateng bereu ka ba menta te ban ong ba baro ki breu ki ba khiri bible ki yo munsim khoj kalong ka ba bakla ke namar ha ubreu udon ru munsim bom khoj lada ubreu imhok im rublei te kemut la ban shong munsim bom khoj ke baro ubreu ba khiri bible ujo munsim ba khoj ngimdai ban sngo thu bakla ya kata ngimdai ban ong ba baro ki bayo revival ki yo munsim ba khoj nre ka ktien ka jung blai lada pipule na ka gospel ka jung Matthias kalnong ka ba khatar ka khot ka ba supply ter hadu ka ba saupusan pinsiam ba munsim bom khoj ru udon ha ubreu te lada ubreu im lingkrang im lingkar le iki kam aure ki kam klim ki kam pentrim ba lalai phujat te ngi not trai ban ong ba udon munsim ba khoj hapo jongki kam long umta habangi pule ya kane ka lenong ka ba khatar jong ka gospel Matthias ni siam ba ha ubreu udon ru munsim bom khoj munsim bom khoj udai munsim khsoj ke umdai munsim bawan ublai ndai udai munsim khsoj munsim boman hakini kisni baladep kila don ru ki breu ki ba keno yang lai phojai ki ba ong yang ba nga kren ben ya munsim ba khoj ba ublai hana ba nga dei ukrislam ler kidon ki ba ong kum kita te nga sukpa ban ong ya phi ba
phim dai ban su keno kulmar ya ubreu kumta pidai ban pensong rimbha ya katoka video ka bangla de pelai hakini kisni bala de pidai ban pensong rimbha pidai ban sngap ha ya katoka jingkran ke jonga hato ngala kran ben se yu munsi makhut klem kran ben yu munsi makhut te pi ong ba ya uno u bakran ben yu munsi makhut dan jing mamsu hoi mangaru ngasiam naka gospel ka jung Matayos kala nong ka bakhat ar kada khot ka ba life way ka ba life ar ka kren saphang uno bro bakren ben yu munsi makhut dan jing mamsu rei ya katoka jingkren ka jong apat bun ki ba ya sangtu bakla nga klem kren ben yu munsi makhut wat ju keno kulmar namar kambha ban su keno kulmar pidai ban sngabha ban pensong nong rimha ya katoka video ka ba kren ke nga kren saphang kari bible te kumno phin ong ba baro ki ba khiri bible ki yo yu munsi makhut phila sa ban ong kumta haba ha kane ka ktin ka jung blai kala thoru ba ha ubreu udon ru umansum bom khoi te ban ong ba baro ki ba yo ri bible ki yo ya umansim makhoi kalong ka ba bakla phi parlo te kadai tang ka jing ya sang thu bakla ka jung phi ya ki jingkren ki jongan namar ba phim ya sang thu ba takadau phi kanno yang live hojai live kom phi ong ngadai khrislam ler banga kran ben umansim makhoi dan jing map su ame men poi be shadu job ki don kum kita ki don ki ba tim sang lai hojai live kom hakaba ngam setenat su ban pej tang ban pej tu ngam kwa su ban pej mar ki don ki bala kran lai hojai live kom kilak tim na kisi isang rei kita ki breu ki kamela deba ki de ki kristan te la da fidei u kristan u basha balei pislan ban kan tho life hojai life kom ubreu sabhaban bu jingroi kan nakamta ka jonga lada ngala kum kran bakla khanang ba u blei un pensai un ayanga ya ka jingsem phang khanang bangan la ban kran khambha khanang ba un penkela ba mut yanga ndrei ma phipat phia kamela de ba phidei u kristan phidei na kata ka balang te phila ya komen lai phujai lai kom phila kren na tin sang phila ong yanga banga kren ben yu munsi makhut nga kren ben yu blei yame don jing map su men poi su du jok mede yu krislam ler ani phia nang phaban bisar ki we nrei kamlong ka bha ban bisar ban su keno ben ban su keno ya ki we lada phim tip ya ka jing sha lada phim champang ya ka ka banga kren phim dei ban su komen ban si keno lai phujai lai ko namar kaktin ka jung blai katkum ka gospel ka jung Matayos kalanong ka ba nyo ka khot ka ba ningkong bat ka ba ar ka ong ki ong kumne wat bisar ba on bisar phi naba da ka jing bisar ba phi bisar on bisar phi ba da ka jing tho ba phi tho on tho pat phi te balai phi wan bisar ban dama phi yanga deban bisar ublai ken balai phi wan keno ban dama phi yanga deban bisar ban keno ublai ken ublai u deu nong bisar yangi hakisngi ki bakadu balai shu bisar man dama phi te kamlong ga badai lada phi siam ya ki ki jingkren ki jonga ki ba bakla te sabhaban bu jingdoi ken khnang ba ublai un ai ngai ka jing sampang khnang ba ublai un penkela ya ka jing im ka jonga te namar bangala pule saphang umansum bom khut mentangan pule saya umansum bakhut te phila bansiam naka gospel ka jong u Yohanes kalanong ka bakhat saw kumjuru naka gospel ka jong u Yohanes hi kalanong ka ba khatnreu kine kilanong naka gospel ka jong Yohanes ki kren saphang umansum bakhut
te ngan pule kato katne ki dekhot na kini ki lenong ngam la ban pule lut namar kajrong te sa pule hi pule na ka gospel ka jong Yohanes ka lenong ka ba khatsau bat ka lenong ka ba khat riu pensiam syapang ka jing batai ya mensim bakut te mentangan pule yakini ki kentin lada pi I janga tu sumar ki hukum jonga ngaru ngan duai ya ukpate un ai hapi ya wepat unong pentengen ba un yo yaisa lem bat pi halakarta ujisu ong lada pi I yanga to sumar ki hukum jonga ujisu ong ru ba un duai ya ukpa ba un ai ya pi ya unong pentengen bat uta unong pentengen un syong sa hangi ue uta unong pentengen unta unong pentengen udai mensim bakut ke mensim bakut lane mensim jong ka jing sisa te ngan pule susu hnrei uta unong pentengen mensim bakut ya uba uta ukpa un pha hak kerteng jonga uta ken un hikaya pi ya ki e baro bat un penken mau ya pi ya ki e baro ki ba ngala ong hapi te hangne philasai ba u nong pentengen udai mensim bakut ya ka ba u blei ula pha haka kerteng ka jong jisu uta ken un hikaya pi ya ki e baro udai u mensim bakut ken un hikai yangi ya ki e baro ya kaba katkum kamon ka jung blei omdei ba u mensim bakut un hikai yangi ya ki kam sneu ya ki kam sukor ki kam ya klim lok ki kam let don bor hakan ka perthai mensim bakut hikai kumta ndrei hikai bet katkum kamon ka jung blei ke te ngan pule susu yakini ki kentin hendrei nda ulawan mau mensim ka jing syaken unya lam ya pi sya ka jing sya baro namar un kren rade hendrei yaki eki eru katba un yo sneu un kren bat un penpau hapi yaki eki eru ki bansawan u pendon burom yanga naba un sim naka jonga bat un penpau hapi te loong ba u mensim bakut lan mensim jongga jingsha unya lam ke yangi unya lam lenti yangi un betin lenti yangi bangin im hok bangin long riublei te hangne kalong ka basai ba uno bro ubayo yu mensim bakut umdei ba u im lingkar bat kane ka perthai ndrei u pendon burom ya u jisu hangne ong un pendon burom yanga naba un sim naka jonga bat un penpau hapi te hangne kalong ka basai ba uno bro ubayo yu mensim bakut mensim bakut ukwa ban pendon burom ya u jisu ya u blei omdei ba u hikayangi ban im lengkar ban im ki kam aurie ki kam pentrim hagan ka perthai te ban suong ba baro ki ba khir bible ki yo mensim bakut kalong ka ba bakla pi parlo kamlong ka badai ban suong mai baro ki ba yo revival ki yo mensim bakut namar ha ubreu don kibayo ya mensim bakut badon kibayo ya mensim bomkut namar ka ketin revival kawan naka ketin english dan ka ketin pareng revival kamut ka jing penthmai lane ka jing penkela te kane kamut ba uno ubreu bayo revival ningkong ula banlong ubreu uba lingkar uba im aurie bat kane ka perthai ningkong ula banlong ubreu basneu
Nre hadin ba uyo revival pat ukela naka jinglong kabasniu saka jinglong kababha. Te yakumu tau breu ngiong ba uyo yu munsima kuchen. Lada ukela naka jinglong kabasniu saka jinglong kababha. Lada ubreu ulong ubariu blei uba hok te ngiong ba uyo yu munsima kuchen. Nre lada ubreu hadin ba uyo revival uklalong ubreu uba wanra iki kampen trim uba ya klimlok uba berngem breu uba kenroi breu uba pensong seir ka imlang salang te kumi uta ngi nut se ban ong ba uyo yu munsi makoi om dai fikumta namar kumbang ala pule mentan ba ha ubreu udon ru umensim bomkoi kumbang ala pule nakato ka gospel ka jung Matius kalonong ka bakhat a ka kren sai ba udon ru umensim bomkoi lane umensim ksui lada ubreu ule iki kampen trem iki kam auri bat kane ka perthei te ha u la syong da umensim bomkoi ke ngimla ban ong ba baru ki bakhi revival ki yo yu umensim bakoi nrei ki don ru ki bayo yu umensim bomkoi te wat nom ya sothu bakala parlok wadam ya keno kulmar yanga namar ba phimdei ma phi ba bishar yanga nrei dei ublei trekan rat ba bishar yanga ladang ale bakala manga ublei unsa ajing sneng kenyanga te kamdei ka benta ba phin bishar ma phi ba phin komen ma phi daki ktin lai lai phojai ba phin onga ngadei khrislam ler ba phin onga ba ngadei ubreu bakren ben umursim bakhut bakren ben ublei unsa thang du jok yanga ublei unomap chu yanga namar banga kren ben umursim bakhut ki don ru bala tim sang bat ki kamel de baki de kristan kita ki breu ki ba komen te kalong ga jing le ran ke nyaki kilalong kristan re kinut ban komen lai lai puja cenga ka jing sha ki de ban dwai ke nyakam ta ka junga ladanga kren bakla manga balai pat ki bishar kelaba maki kamlong ka badai namar udai ublei uba bishar yanga hakisingi ke bakhadu ladang ale bakla manga ublei unsa ajing seneng ke nyanga balai su bishar da mapi te kamlong ka babha wat bishar ba on om bishar su yapi ya phiru lada phi lale palat ublei un hab bishar hi umdei mo bishar tanganga larang ikwa ya umensim bakhuj ba un wan syong haki dono jungi kadon kamengi ban yaine bat ban penjur haki jingdwai yakane baro phila ban siam na ka sithi ka baning kong ka jungpol saki Thesaloni kalanong ka basan kad khot ka ba khat nyau hadu ka ba khat khandai te kadon kam ya phi badanga bangin pule ya kane kalanong khnang ba ngin yo ya ka jing pentengan khnang ba ngin yo yu mensim makhuj ladang ngi yaine aki jingrai ladang ngi pan ngi kerpat ublei namar kadon kam ngi bangin penjur ngin yaine haki jingrai khnang ba nginom sya yalam bakla khnang ba nginom ngop haki jing sneu jong ka perthai te ngan pule ya kine ki dekhot naka lenong kabasan jong ka sithi kaban kong upol syaki Thesaloni te kine ki dekhot kilong ka dekhot ka bakhat nyau hadu ka bakhat khandai ki ktin ki bongkum ni do duai khlam na put hak ka e baro to phin ai jingu namar kane ken kalong ka mon ublei ha u Chris Jisu shapi wat penlipno yu mensim ka ktin ka jong ublei ka ong to duai klem daput kabamut to penjur ka jingdwai to yaine ha ka jingdwai ha ka e baro to phin ai ka jingu namar kane ken ka long ka mon ublei ha u Chris Jisu shapi ka ktin ka jong ublei ka ong to phin ai ka jingu ka jingdem ha ublei namar kane ken ka long ka mon ublei namar ublei usno tenat
ladangi duai ladangi kerpat ublei usngeu tenak namar kadei ka mon ka jung ublei ha ukris jisu shangi kane ka dekhot ka ba khat khnai le ka ong wat penlip no yu munsim namar ladangi yai duai kamut umunsim bakhuj undon bet ha kadonut kajungi namar ba baru ubreu lada ukwa lada upan ha ublei ya umunsim bakhuj un syong bet ha kidonut jungi te kadon kamengi bangin duai ngin yaine ha ublei kin ngin im reu blei ngin im hok khagane ka perthai te lada ngi im aurie lada ngi im kikam jakhli kikam pentrim kikam yaklimlok kikam bunjat hakane ka perthai te u munsim bakhuj umdon ken hakadonur kajungi udon umunsim bomkhuj te ladangi kwa yu munsim bakhuj to ngin ya im hok to ngin ya im rublei to ngin penjur ngin ya ini ha ki jingduai khnang ba u munsim jung blei un wan song ha ki donut jungi te parlok nakalin ka jonga ngamdei uta u ba songshit balang ngam songshit balang nga burom ya baru ki balang Kristan ha kane ka perthai bat ha kane ka jela mekhlaya jungi kumju ru nga burom ya kiwe ki niam ru ndrei ka badon kamengi kalong bangin imha ngin imho ha kane ka perthai khnang bangin yolej ha ka hima ka jungi boleh te tangkine ki jinghikai ki jingkren ki jonga ha kane ka video to ya ki badai to pdiang bat nga kerpat phi parlok wat nom ya sngorem wat nom ya sngamong ya ka ka ba manga nga kren te saya puson halade simet bat lada phi kwa ya ki jingsha baro sapule bha ya ka bible kumba manga nga pule te dara philong nakano ka no ka kanhun balang ru ki jingtho kila banya pher nrei ki jingmut kilong hi kumju te parlok manga kum youtuber howat ngamdei utau breu balong rublei hadu kata nrei ya ka ktin ka jung blei ngam jukan taj ban pule ngasat pule hi watla ngam da pule tista hadu kataru takadau te bansu kentho ikwe kamlong kabadai ladang imtip ya kenyisha te kadon kam yangi bangin pule janai ya kaktin ka jung bulai te to bulai un map ki pop ki jungi ladang ya kum pensausi eno te parlok khublai sibun khublai sajarnu ba philape chekane ka video ngin sa siam biang hakwi patki video